Kale ka Akashwani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar kimat ba kongsan jong ka khubor menta ka step ka nyotali uno opera kilong ple umitirang badu gari Narendra Modi ya ka Ashta Lakshmi Mahotsav ha Bharat Mandapan halong ba New Delhi pentip umitri khnak sarkar pedeng bade ba pet ya katnat kampo yang gari Nityanan Rai ba sarkar pedeng kala phai khmat bha banwan ra ya bun ki kampen roi ha ka than chete lamingi barokwe penbana ka sengsan phete NPP ya ka kerteng jong ki kertong ki banyak khun ya ke MDC election jong ka ki HADC ba JHADC bat pan map ka medical supplement jong ka Maukarwat civil hospital na ki mi ki pa jong ki khilung halor ka jing sapryang ka video ka bede ba ka jing se ye ki san na ka ngap jong ini khilung ka khubor ka babnya Menteri ng badu kari Narendra Modi ni kesngi ulaple ya ka Ashta Lakshmi Mahotsav ha Bharat Mandapam halong ba ding Delhi kani ka Mahotsav ka balai sngi kan pin I ya ki lanti ba pher jong ka than chate lami ka ban longru kum ka rinsan ban wan ra lang ya baro ki lanti jong kari kani ka Mahotsav ka longru kum ka rinsan ban pin ki ya ka textile industry ka artisanal craft ka kam jong ka pathe ba ki we ki tiar jong baro ki pratili ki jalla jong than chate lamingi kani ka Mahotsav ka donru ya ki program kerpang ki bayadei bat ki janmuka bat ki erisil jong ki jalla ka than chate lamingi lemru bat ka live demonstration jong ki artisan craft bat ka chingphai kerpang jong ki tiat ki balapini na kani ka than Menteri khana jong sarkar pedeng balipet ya katnat kampo ing jong kari Nityanan Rai ni gesngi ula pentip ba ka sarkar pedeng kala phai khmat bat bonra ya bun ki kampen roi ha ka than chate lamingi boro kawe habaklen ba kilap thai khubor halor ki kampen roi jong ka than chate lamingi Menteri khana sarkar pedeng ulai thu ba ka jing im jong ki brio jong ka than chate lamingi kala kiwa haboro kiliang nalu basnishar ka BJP la kalong ha ka tanat ka kot ka khia kislam pule puthi kalenti singkin bat wat ha ka railway sector ru Nityanan Rai ula pentip ru ba ka sarkar pedeng ka depelut halu south klo tingka na ka benta bante ya ka National Sports School ka baningkong ha ka jela Manipur shushu Menteri khana sarkar pedeng ula thu ru ba ka sarkar pedeng ka depelat pisa hadu khandai hajar khandai spa nyopho klo tingka na ka benta ki railway budget jong ka than chate lamingi ka Civil Defense and Home Guard hiningisni kala penong ya ka racing day ka ban ripu ar hamau diang Shillong ha ka nigisni lai don lang Menteri ka sarkar jilla baripet ya katnat Civil Defense and Home Guard uba komingwan umban kumukongsan uba komingwan umban haba ajingklan hadin ka jingyai parit bar ka jingpensa me ya kita kama uloong bakini ki artili kitanat kila don benta ha ki babun kiliang khamtam ha ka por ba ka jilla kaya kendu ya bun ki jing kum ki jingling shop ka may mariang bat ki we ki jingjang ha ka jo por Menteri katnat Civil Defense and Home Guard jong jella ulay thuru banak benta ban weng ye ka jing jong jington duna ki nong tre ha ka ni katnat ka sarkar jella kala minjur banthung sa south pa sa prangut ki nong tre ha ka ni katnat bat ka jingpun kam ha ka ni katnat menta ka nang ya sha ha ka ni snila pun samru ya kita kama jong ka President's Home Guard medal lembat ki sunat sya ki to ki bla tre hok ha ki kam ha ka ni katnan Menteri khana jong sarkar pedeng baripet ya katnat Information and Broadcasting Dr. L. Murugaon ula pentip bakatnat Information and Broadcasting ka kersan bat penkiu bat penokam shushu ki teknologi ki belongkat kum ka jok ka bementa ha ka broadcasting sector da ka bapini ya bon ki policy na ka por sha ka por Menteri khana sarkar pedeng ula yathu ba ka prasar bharati na ka por sha ka por kalapen ki ya bon ki network jong ka Akashwani bat Durashan da ka bawanra ya ki teknologi ki batmai ha ka broadcasting sector kum ki digitalization network berkecimpungan kam ya kitiar kitar bagi kor ki batmai haba jubab ha ka Raja Sabah nin kesni Dr. El Murugaon ulai itu ba ka digital radio broadcasting technology ka ka way na kitiar mass communication ka bala punong kamba khanang baki nong song jongkari kila banyo ya bon ki radio channel na ka way ka radio frequency ka Boston Shire District jong ka Southwest Khasi District lembat ka Meghalaya State Rural Livelihood Society haringkat ka jingat lang bat kitanat prepare hinigisngi kila penlong ya ka district level financial literacy campaign com exhibition arjar apsaw ha ka sinong mokurwan ka jing penlong ya kani ka campaign ka balong rukum ka exhibition ka long balay awareness program siya kinong sinong jong kani ka district habayalay bat ka social security scheme lembat ki way ki slam ajing rapisa
ha kani ka sngi la penlong ru ya ka free medical check up laidon lang ha kani ka program da deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills uba bi molong kumukongsan lembat wa additional deputy commissioner u district mission manager jong ka Meghalaya State Rural Livelihood Society lembat ki officer jong nat prepare jong ka jalla ki bang bat ki khot jong ki sengtre mon so ba kani ka than kani ka Akashwani Shillong ka balam shipi ya ka khubor Kasensan Puthe jong ka National People's Party ni ka NPP ka penmi ya ki kerteng jong ki kertong ki banya aireng ha ki election jong ka ki HDC but JHDC ka banlong la simsnem ya ki kerteng jong ki ni ki kertong la pelat da working president jong ka NPP Meghalaya State Unit uba Hamlet Zondoling ha ka jingdon lang unong aiktin jong ka seng NPP uba HM Sangpliang ha bakayat Hagabaya day bat kikirtong ki banya iron na ka election jong ka HDC ka NPP ka lapin balaswa ya khat prangut kikirteng jong kikirtong bat habaya day pat banang ta ka JHDC ka ni ka seng NPP ka lapin balaya baro ki at kunay ngut kikirteng jong kikirtong ki banya kun ya ka ni ka election na ka benta ka JHDC working president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba PNCA mo ulapin tikana ba kaseng Congress kan sa pinyang kertong na boro alternately ki constituency jong ka Khasi Hills Autonomous Council na kabenta ki election MDC jong ka HDC shusho uba PNCA mulai thuru ba kaseng Congress kam kerdo ya ki kertong bat ulapin tiplu ba ya ka kerteng jong ki kertong ki banyakon ha kani ki MDC election ka bansawan nagaliang ka District Congress Committee kan sapa siya ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hapo ka khat khandai tarik mentaw bunay ka medical superintendent jong Maukarwat Civil Subdivision ka Dr. Marinsha Lingdo kalapin siya ba ka video ka bala sapriang ba ha ka rensan social media ha ka bayade ba ka jinsha suma jong iway kilongrit badang sansnem banweng ya kiksan na ka ngap ka mon jong i ka di ka video ka bala mi na ka jaka suma jong ka Maukarwat Civil Hospital jong ka Southwest Khasi Hills swing ka Dr. Marinsha Lingdo kalapin paw ya ka jings ngaudiyaw halor ka jing bakla banpin sapriang ya ka ni ka video da iway na kikinuhon jong ka bat ka ni ka doktor ka ong ru ba kani ka longkum ka jingping kendon ya ka hok jong kinong pang kani ka medical superintendent jong Maukarwat Civil Hospital ka lapan ma ru na kikmek ma lemban na kibahiyeng jong ini khilong halor kani ka jing sapriang ka te ka video ba lapin ti kana ru ba kum kini ki jingja kinumja shu nang ni sakman ka office jong deputy commissioner jong West Gentle District kalapenlong ya ka rensan ka balatip kum kabaya salamit na du ka santarik hadu ka nyotarik mentaw bunay hanong ba joway lapli ya kani kabaya salamit da UMLA kani ka than ubade ru chairman gamuda uba wailat mikisela bat uba wailat haba ajin kan kani ka program ulaong ba kani kabaya salamit kani ka rensan ka papenkiyo ya kimar ki balapin mi na kinongrep jong kani ka district bat ka longru ka rensan ban pinslori ki kun samla banwat ya kilat kilenti ban kersan ya ladi da ka bakin tre ya ki kamla jong shusho uba walat miki shala ula pun seluruh ya ki khon samla bakin sim kabu ya kini kilat kilenti blawanra na kasorga jalam lemba kiskim beper bat ula pun seluruh ya ki bakin mi sakmat ban sedang ya ki kamla jong la ban kedau bakani ka baya selmit kan kutno benta kasngi kan nyau tarik uno pra arajar arsau ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo people ne ke FKGGP jong ko umdu sokhwa unit henen kesngi kalaple ya ka jaka abbas ha kasnong sokhwai ka jingthamu jong ka jingple ya ka ne ka jaka abbas kalong ban pulsuk ya ki bre habaki apkali ban net jingai khamtam ha ka poslam ya ka jingte jong ka ne ka jaka abbas labe pisa batshnahi da ki khot jong ka FKGGP sokhwai umdu unit ya ka ne ka jaka abbas ha ka ne ka snong lawan ban ple da General Secretary ka FKGGP Central Wadi uba LD Newton Lindo haringkat ke jingdon lang President ka FKGGP North Khasi Hills District uba Louis Star Lindo lembat kiway ki khot jong ka FKGGP ha ka ne sngi lapun scamru ya kinong kitkam ki batmai jong ka FKGGP umdu yunin Kato ka khubal kalakot ka bawan siya na ka studio jong ka Akashwani Shillong basakin diat po ni sa eso bat ka Delhi Station na ka banta ka khubor akatin hindi bat buot pat sa khubor ha ka katin pareng kani ka Akashwani Shillong